Khlem nud ka FIFA ban khang lane ban ban ïa u Ronaldo ban mih madan na ka bynta ka Portugal ha ka sngi mih madan nyngkong ka Portugal ha ka World Cup 2026. Khublei ïa phi ki paralok ki parajor baroh kiba ju sngewtynnat ba sngap ïa ki video ha kane ka channel Khubor Sport da Khasi. Katkum ka khubor kaba la mih hynnin ka sngi ka 25 tarik November 2025, ba ka FIFA kan ym khang lane kan ym ban ïa u Ronaldo ban mih madan na ka bynta ka Portugal ha ka sngi mih madan nyngkong ka Portugal ha ka World Cup 2026. Namar kum ban shu pynkynmaw hangne ba u Ronaldo u la ïoh red card na ka bynta ka Portugal ha ka jingïalehkai ïaknieh rung World Cup 2026, kata ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Republic of Ireland. Ha kaba u Ronaldo u la duh noh ruh ban mih madan na ka bynta ka Portugal ha ka jingïalehkai pyrshah ïa ka Armenia. Kumta ruh ka don ka jingtieng ba ïoh lehse u Ronaldo un sa shah khang arsien mih madan na ka bynta ka Portugal. Hynrei shisien u la shah khang ban mih madan ha ka jingïaknieh rung World Cup pyrshah ïa ka Armenia. Bad ïoh lehse un sa shah khang ha ka sngi mih madan nyngkong ka Portugal ha ka World Cup 2026. Hynrei katkum ki khubor kiba la mih hynnin ka sngi la ong ba u Ronaldo u la ïoh ban mih madan na ka bynta ka Portugal ha ka sngi mih madan nyngkong ha ka World Cup. Ha kaba ka World Cup 2026 kan sa sdang ha ka 11 tarik u bnai Jun 2026 bad kan sa kut ha ka 19 tarik u bnai July 2026. Bad ka FIFA mynta ka dang pynkhreh ban phiah ïa kine ki 48 tylli ki tim ha ki group kiba pher bapher. Bad katkum ka jingpynkhreh jong ka FIFA la ong ruh ba ka ri Argentina kan ym ïakynduh pyrshah ïa ka Spain ha shuwa ka final lada baroh ar tylli kine ki tim kin jop na ki group jong ki. Nangta ka Spain, ka Argentina, ka England bad ka France kin ym ïakynduh pyrshah kawei ïa kawei pat haduh ba kin da poi ha ka semi final ka World Cup 2026. Kata katkum ka jingphiah ïa kine ki pot 1, pot 2, pot 3, pot 4 kaba la pynkhreh mynta shuwa ban phiah ïa ki group ha ka 5 tarik December 2025. Katkum kine ki pot ba la pynkhreh da ka FIFA la ong ruh ba ka Spain kan ym ïakynduh pyrshah ïa ka Argentina ha shuwa ka final lada baroh ar tylli kine ki tim ki jop na ki group ki jong ki. Ta ka England kan ym ïakynduh pyrshah ïa ka France lada baroh ar tylli kine ki tim ki jop na ki group ki jong ki. Nangta ka Spain, ka Argentina, ka England bad ka France kin ym ïakynduh pyrshah kawei ïa kawei pat haduh ba kin da poi ha ka semi final lada kine ki tim kin poi haduh ka semi final World Cup 2026. Te ka FIFA kan sa phiah ha ki group kiba pher bapher na ka bynta ka jingïalehkai ka World Cup 2026 ha ka 5 tarik December 2025. Te hadien ka 5 tarik ngin sa ïohi ba ha ki group aïu kine ki tim kin ïoh ban ïalehkai ha ka World Cup 2026 bad kiei ki tim kiba ngat lang ha kajuh ka group. Kumta ruh ngin sa dang ïa ap haduh ka 5 tarik December haduh ba ka FIFA ka la pynbna ïa ki group kiba pher bapher kiban sa ïalehkai ha ka World Cup 2026. Khublei shibun.